Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kasantarik ujilio kadai ka sngi baka perthai barok kawai karaki kum ka sngi kan mau ya ka mei mariang lani ka baki ong hak tian nong wei ka environment day ka jingmot jongani ka jingrakhe ka longru shibenta kum ka khubor ban pen phriang ya ka jingdon kam ban penne pensa ya ka mariang bat ki saudong saukun jongka ki bakan thop na do ki dieng ki si ki jingthong jingtep ki marat ki mreng ki dok ha do bat kumta ter Lasdang nungkong ban rakhi ya kani ka sngi ha ka santarik ujilio khat khandai spa nyo pusau hadien baki breu ki lasdang ban sngutho bakat banang mi ki sngi ka jing punjulor bak ka jingle dusmon ya ka mariang kalanang jilei bar kate ka jing rakhi ka longru ban ajing hikai ya ki paj ba baki dei ban ri ban sumar ya ka mei mariang namar kalong ka ba kordor na ka benta ka jing thau ki ba im ha kani ka jelaru man la usnem la rakhi ya kani ka sngi ha ki ba bon ki rukam bat kambon lagi kam bajule kadai ke jing tung ding tung si bat ke jing pelaj sambai dokha hakiwa ngi jio I ba kambon lagi bashimenta ke jing rakhe environment de hagani ke jela kidai hi ki khna school nrei menta usnem baro ki school ki khang namar ke jing don jong lockdown ka ba sarkar India kala penbena kum kala jingyada na ke jing sapriang jong khunyang jingpang coronavirus lani covid-19 kumno ka jela jongi kala pun khre ban rakhi menta ya ka environment day ka kanhun jong ba CCTV kala yo ban yakran bar wei na kinong mi khmat paj ba ubadai ru chairman jong assembly committee on environment uba SK Sun ubalong u MNA jong Mauflang constituency uba SK Sun ula ong ba namar ba ka perthai kalong kumni ka committee kamshim ladon ka jingpen khre ban rakhi ya ka environment day nrei ka don pat ka jingpen khre kumno ban ya dana ka jingsha punjot ba jingsha punjulor jong ka mei mariang Shusho, uniung nong mai khmat ulapan pau ka jing sungu diaw bat ka jing sungu pangnot. Habaw yo I haki kot khubor ba ki bor hospital ha jawai ki bret pathari ki tiar balada penon kam sya ki benta jong ka wa mentudu. Bat namar ka jing jur slap haki ni ki khindiat sngi ki te ki tiar ba kentup ki hernia inject ki bilor dawai ki latoj sya ki Pynthor ka ba jong ki Nongrep. Ulaong baka komiti kala ya kren na kapor sa kapor ya kani kamat bat war hapo iyeng dor baru ula dep ban kren bonsin nrai menta ka kenti ulaong baka komiti kan le da ka kam bat menta kani ka kam kadang ya syakmat na kaliang ka komiti ngem shim lapen kre yiru em namar ba ka position kalong kumni namar kani ka pertai ru ka huri hura lemba kani ka covid-19 lockdown kabadang sepelaj ya ki kali banya yaj banya jengru dang menen kasngi tingi kelmlai banya penbait tehnrei na kaliang jong komiti ngila Shimkhia ba halor ka report bangi yo ya ka jing bread pathar ya kini ki ter dawai ki ter inject nang tai na po hospital la po joai syakawa mentedu bat ka balapoi cek karep baki paj ba ki rep adu bekem nong sho ban rep nakada baki habat pen khot shwai gitu ki ter kitar ki dawai nang ta bat ki wei ki bala bread pathar da ka hospital nang te na po joai je adin ba mi ka tu report sprang to jing bread pathar e ni ka ki medical waste je ka ai ka committee kan le ni sapa fi kani ka topik ketika bayar adu kata-kata mention snem haka arpun riu terik menai Jun la janong si snem ngi perlong ya ka third meeting jong ka committee apa assembly but ka way na ki topics kade
status report on disposal of hospital waste into the environment and whether hospitals are using incinerator for disposal and treatment of hospital waste. Kini ada kejingkeli macam senam. But halor kini kejingkeli kalong ba kedon lang hang tu Ministry of Urban Affairs, Urban Affairs Department, Pollution Control Board, State, Central Pollution Control Board, Regional Office Shillong, Shillong Municipal Board, Environment, Forest and Environment Department, badikan Nodal Department of Pollution. Kabakila jubab ingi hang tu kalong ba omdon ka way ka hospital la po Shillong kabaladon yung incinerator. Like no, tang kanigrims. To. Shushu, habang nga kali ki, la kalong mandatory ni ya barok ki hospital ki de bandon na ujong u incinerator. Kajubab bang ayo nang tu kalong, bakat kum kani ka rule batumay. Baki ong biomedical waste rule 2016 ko ong ba omda don kam kata ka de bengi ki ong makiyengi ngi record apo ka proceeding omda don kam ba ka way hospital ka de bandon na ujong incinerator Henry ngi de bandon pat ya ka common biomedical waste treatment facility. Ya kini ki waste ni ki hospital kebadai ki hospital kebadai ki clinics but omdai tang badai ki hospital beriu ki hospital manat rukum jo kin collect ka agency balapan kamti the government but nang tu kin sarra sepo kini ki common biomedical waste treatment facility ban satrit pat dispose pat hang tu ti haki por ki mamun shua hani shudong adan kani ka common biomedical waste treatment facility kata ka dia po Martin te Henry uni incinerator badan hang te Martin u claim function shu la buns namenta te hak ka meeting mingilong ka arfun rhetoric menai June mensyamsnem ka pollution board ko ong ba ngin persyang ban pentri kambiang ni uni but nakaliang jong ka Urban Affairs Department ko ong ba ngilapa proposal siya po ka Government of India ban set up a fresh common biomedical waste treatment facility. Tingikali, how far is that proposal? At what stage it is? Kaya to ingi ki ong ba kani ka proposal kadang don na po ka DPR stage. Tingila kumno daka committee ha ka arpun rhetoric menajun macam senam ngi ong ya ka municipal board ba immediately ka dai berpenterikan biang ya uni badan menta but ka Urban Affairs Department ka dai ban penstet ban pa ya kani proposal sa Government of India ban yo uni common biomedical waste treatment facility bat kila kular te Henry how night February arpu pratorik mentau snem ikut meeting biang banyo yak action taken report na kini department befair kabakan tup yak health and family welfare department Urban Affairs Department Shillong Municipal Board Mekela State Pollution Control Board but ngida yo shock ban tip ba hadien prabanai uni incinerator baladan ka municipal board munsya uklem patri kami but kata ka proposal ban bu thamayo uni common biomedical waste treatment facility umpat payang nur teka basosi shushu pat kalong kumni pietip hamafi hakani pa assembly ka arf artrik jong ni benai balang sudap hak jingkli jong u MLA
da pop comeback re saling isang ma langi la don ne em incinerator po Shillong ban treat ekiniki biomedical waste na ki hospital pa fear o menteri badi pek ya ka kwat ka kia uya thu ang tu ba ngidan ti ngaman si ban yeng hang tu ban keli hang nu dan but i menteri badi pek ya ka kwat ka kia ya thu yang bahula dan possible hospital tingang ala solingo na maraka por baki wan apo ka committee ban jubab ingi kila dondut ang tu no do principal secretary but in charge ka health u commissioner secretary in charge ka health u director MI in charge ka health urban affairs department Shillong municipal board Meghalaya state pollution control board keto yangi mamdan but ngatip ro mamdan tenga challenge kanyang tu ngoong ba em kan ko minjing tip jing imdan Henry ka susi kalong minister i repeat ba em udan te Henry katu kajing yato bakla jong i minister kadai lamba kajing information kabala prom ya i lamba i slip daw officer jong ka department kalapin bakla omtangi minister ro kalapin bakla ka house brokawi te shushu ni tu ifi lamba kini ka waste ka bami na po kini ka hospital kidon ki coded color mo ki color coding ki cut of hospital waste ka sedang ka yellow category ki red category white category but blue category tika bakam kongsan yang ke di red category ya kini ki red category waste namar ba omdan treatment facility apa Shillong minta ti baroshi kat tu ngam tip ladai ka kontrak kadai bat ka health department lani bat ka urban affairs department ya kata tengam tip tangba la apen kamti haka wei ka organization kabaki khot kerteng Meghalaya waste management kabadan nang tinamaulay maudat paki kini ki collect ikini ki red category waste barok khat bakin top syringe without needles intravenous set nang tapat catheters surgical globes urine bag dialysis kit intravenous fluids bottles kibadai ki plastic te kini ki collect ya kini ki waste omtang na po Shillong kaba ngiyo ka jing tip na po ka na kini ki department kain mi tu ingi apo kani ka committee meeting arpun retreat June macam senem omtang ya na ki hospital na po Shillong na ki hospital badan na ki weipat ki district headquarters po ka state kabalingo mentapat kalong nang ni na po juhai ki interest na em ki ban collect lada kila interest ki ban collect balai ulik poi pat siapa wat min tu but omdi tangba ban keno ki baki collect nam collect ro andri balai ba ka hospital hadu kan ni kali ban break pathar ni ki use equipments ke badai na po hospital ban break pathar cik cek apa ba kabala man pen spread yaki disease ki balai pujai te kani mentang la pa siapa commissioner secretary assembly secretary te menin la phone iro te iro insa mentang kesni thai la pa ki district buffet chaki department buffet bakin make for a joint inspection but can I report apa ki kindat sngi te kani kadai ka way bing kwa bande kum kata kadak bangin celebrate ya ka environment dia naman ngim dan nat kum way pat te kani ka chithi thok menta ka sngi ngatrai ka dikadit menta ba andru na po assembly la le but ka pen ini ka Shimkhia jong kani ka committee ban ya kani ki environment ka bangi ingi dan ka status ka long kumni hadin ka report ba ai mangi ti
hang tu ngila tho shibun ba ki ai te ba umdan shu kata ka building bylaws ka ban restrict ya ka jingshna yeng markap jong ki rutwa haba thi i ba kishna yeng markap ki rutwa kamdan shu ka space wa tang ban shna septic tank habam dan shu ka space ban shna septic tank te kamut nang tu na yeng ya ka waste water lani ka toilets water ki discharge by direct shower te hakani ladan artli ki case kum kita ka wei ka bangiyo ngam tip munu ba pa ya kutu kidang pelait ya kutu ka Jaboh na septic tank ka one big apo ka wa umkra tengila tho spo Shillong Municipal Board but Urban Affairs Department syakini ki department badi pek ya kutu ka ba arpat kadai ka report badang mi men sisngi nambakla hapok Shillong Times ya kutu ka jikna yeng hapok hap ka wa ngatip ya in am kutu te mari i kutu report ru tengila bot dien ngila pa but menin lai ik city na po assembly secretariat kila tho chik department ban pan ya report te ka turu te kumba long mentahi te na ka department urban affairs department ki ong ba kidang shna ya ka wei ka comprehensive DPR ban protect the two rivers wa umkra and shirpi ban yada na kani ka jing Jaboh kenang ba kadam yam dam kan lai na kani ka jing Jaboh kumba long menta te henry ban me ya kata firan kam shibun ki pihak men enforce ka building bylaws nang ta ka baar ka long ladang umdan ka sewerage project hapo kani ka state capital pinum la pen dia ka sewerage project kadai ka batin collect ya ko Jaboh ka ba mi na kiyeng ka ba kuntup lang kani ka toilet waters ya barokhoy banwan ra cha jaka pen khoi lam ki pipe dan nang tu ndak la khoi pat la dep treat la pen khoi kin supply yang shikiwa te la da omdon ka tu nginum na pen khoi ya ka wa yam dalele ru ya ti ka ba ar pat ru ka long ba ibu ang tu hi ka syong pat ke department ban dredge ya kani ka yam leak markum belong mentapin pitch station yang kli kaladap di plastik di Jaboh sudah ti haba kaladap di plastik di Jaboh sudah kamut kajing jeliu jong tu kadam ro kaladuna haba ka jeliu da kadam kaladuna kamut ka storage capacity kaladuna tadina kata kadau ha kajing shisha kanu kadam kadai ban la ban store henriu benai ko ban pendan kam lada dan syu bawan Tuid syakadam kamut lada kani ko yam dam kalong kat kum ga design uslap sange hau benai Oktober takamut henriu benai November, December, January, February, March and April kadai bandap penon kam la kadai ka dam na kamta drinking water supply la kadai ka dam na kamta ka power generation tihan rai kembali mentapat tang na poi January ketika dam kam na syu ban generate yaka electricity belai bam don syu te tangkat no benai November, December, January tang ar benai lai benai rum don syu kapni ba ka storage capacity jong ketika dam kala dun hapalat tingla don kam ban ye kete namar kumbelong mentahi ka situation kam sha ingi bangin ya lum brieu krui mo kam sha ingi ban le amta ti henry nakaliang jungi pat ngin penyaj ikikot jingtho cik department of fair ban penkloy kat bala ya kani ka proposal ban bu ya common biomedical waste treatment facility hangte ya po martin lamba kani ka proposal batmai kham kloy kat bala fi ka long kumni kani tu fi kniat mun shwang adang don po phc ni don ka sus ka spring sus nang tin pot lau jen rio ngitan ba ai kini nong sien hak tu por empat dan yang marjan tak ada kadang kuat ba kadai ko bami na po liu andala bun ki yeng brio ki lati ki septic tank bros jaka keleng tu
Hakawai ka pon ngilap na patasi ka tuku kam long fit chu bandi balai balabun kini ki coliform kamut kini ki kenyang jingpang ki bami na kitu ki lamba kitu ki toilet khayat lamba katu khando ka poishpo kasus nyam ban se ban condemn ya katu sus te ka ju mentang te marten ki le kumno Borosh katu kitang, incinerator kitang no yakini ki waste ki bawan na ki hospital bafia. Tenrei menta ba omdan kini ki incinerator hang tei kiti dekat tliu kitap syapo. Te bahaba kiti dekat tliu kitap syapo. Kitu ki kenyang jangpang kinom yap hi. Kin mi nang tu kin poi lamba ki wadut sikeling-keling pat. Kalong kejing ma ka bakrau. Kam dei ru ka practice ka balong healthy nakata ka daw ni la ya krenjur ha kani ka arthritic beladem but lemba kani ka proceeding menginang le mentaban ya katu ngin banjur ya kani ka department ka badai ka urban affairs Shillong municipal board but ya ka government ru aka ju ka por ban penkloi ban I sanction ban install ya kani common bayu medical waste treatment facility la kumnu hapo mentausne